pynthikna u Lionel Messi ïa ka jingwan jong u sha India ha u bnai December na ka bynta ka Qatar 2025. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel. Lada phi sngewtynnat ïa ki khubor sport ha kane ka channel, sngewbha ban subscribe, like bad share. Te hooid paralok, kane ka dei ka khubor kaba sngewtynnat na ka bynta ki nongkyrshan jong u Lionel Messi kiba ïeit bad kyrshan ïa u. Namar u Lionel Messi da lade hi u la pynbna paidbah lane pynthikna ïa ka jingwan jong u sha ka ri India jong ngi da kaba u la post ha ki rynsan social media kum ha Instagram ne ka Facebook. U Lionel Messi u la ong ba u don ka burom ban wan sha ka India na ka bynta ka Qatar, ha kaba ki jingïalehkai la buh ban pynlong ha Kolkata, Ahmedabad, Mumbai bad New Delhi. U Lionel Messi un wan phai biang sha India mynta u bnai December kum shi bynta jong ka Qatar 2025, ha kaba une u rangïalehkai football u la pynthikna ïa kane ka jingleit jong u ha ka jingpynbna paidbah hynnin ka sngi, da kaba u la thoh ha ka Instagram jong u, ka long kaba don burom ïa nga ban leh ïa kane ka jingleit. Ka India ka dei ka ri kaba kyrpang bha bad nga don ïa ki jingkynmaw kiba bha na ka por ba nga don hangtei 14 snem mynshuwa. Ki nongkyrshan ki long kiba phylla, ong u Messi ha ka jingpynbna paidbah. Ka India ka dei ka ri kaba sngewtynnat bha ïa ka football bad nga khmih lynti ban ïakynduh ïa ka pateng thymmai jong ki nongkyrshan katba nga dang ïasam ïa ka jingïeit kaba nga don ïa kane ka jingïalehkai kaba itynnat, u la bynrap. Bad kane ka jingleit jngoh ïa ki saw tylli ki nongbah kan sdang ha Kolkata ha ka 13 tarik u December, shuwa ban leit sha Ahmedabad, Mumbai bad pynkut ha New Delhi ha ka 15 tarik u December. Bad ha Kolkata, ka madan ba pawnam jong ka Salt Lake Stadium kan pdiang biang sa shisien ïa u Messi, uba la ïalehkai khatduh hangtei ha u snem 2011, ha kaba ka Argentina ka la pynliem ïa ka Venezuela da 1-0 kol ha ka jingïalehkai FIFA International Friendly Match. Bad mynta ka kynti ha Kolkata, katei ka jaka kan pynlong ïa ka concert bad ki jingïalehkai ba kyrpang, ha kaba la khmih lynti ba u Messi un ïasam ïa ka madan bad u Sourav Ganguly, u riewpawkhmat jong ka cricket ka India, bad kiwei kiwei pat. Katba ha Mumbai, u Messi un long u khlieh duh jong ka Padel Gold Cup, ha kaba ki lah ban don ki khlur kiba la pyndap da u Shah Rukh Khan, u Sachin Tendulkar, u MS Dhoni bad ki nongak phlim ba pawnam jong ka Bollywood. Te paralok, kane ka long kaba sngewtynnat eh ïa ki nongkyrshan jong u Lionel Messi, namar ka long kumba ka jingphohsniew ka la urlong shisha, namar ki lah ban ïohi bad peit ïa u Lionel Messi ha ka jingim kaba shisha kata ha pyrthei, namar bunsien ngi ïohi ïa u Lionel Messi tang hapoh jong ki TV. Khublei shibun.